Ka umdi basnyam bat penjasliang. Nohprah Premium Meghalaya. Ipnia subhai pi baro syakimat jongan ni kejan mit ni sejan ka khatlai tarik Nohprah arhajar arpsan kimat Khubor na ke Jylla. Hagasngi bagi ba garo kila rakhi kenmau buram ya kalengko sengiap ke basispa sanpulai snem jong u patogan sangma u menteri rangba ke Jylla Konrad ke sangma ula lek banbu sentio hakmat durmat balatei ha togan park Chi so Bibra William Nagar East Garo Hills. Hang ni, Menteri Rangba ke Jylla ula penbena baya ke jing im jong upa togan neng minja sangma ubalong klawat jong ka jat penriu Garo on sa thop ha kum ha ke jing yadai jing yelek kai drama ya ke ba on sa penrung ha ki school bat ki college. Kani ke jing temu kalong ban pen slur ya ki pateng ki bamenta bakin tip syapang ki kam slur jong ki department ki bala yeng ban yada ya la ke jong kari na ke jing sen syar don bor jong sarkar phare tang na ka daw ke jing temu ban seng ya ka karkhana dobilat kalawan ra pan ban ya ke jingkat arliang jong ke snong dai stong kinong shong snong kilapan pau ke jing bitar jong ki dakba weng wehe snong no ya u ma himon paju nrei u himon paju ula pensyai bahaduk menta udang dei wehe snong bapura jong ka daistong bat ka Giant Hills Autonomous District Council kadang itu ya u kum wehe snong jong ka daistong ka Department of Mass Media jong ka St. Anthony's College Shillong harengkat ka jingya trailang bat ka Kurba Films ka Hello Meghalaya bat ka Kunup Creatives kila yoban pen ya ka film jong ba Pradip Kurba ka Halengka Beneng ha ka jing pen ya ka ni ka film ladon lang u advisor jong ka tenat social welfare ka sarkar Jylla ba Polendo unang snai yang ni ka film uba Pradip Kurba ulapan pau ka jing song komen hadian ba ka ni ka film kala yo jing yaro na ki nongpen bat utung shop jang ka ni ka film uba Mervin Mukhimru ulapan pau ka jing song komen namar ka ni ka film kalong ka ba compare na ki way bat ki jai film ki pai nong shong snong jong ka Lashumir ki layami pai ba ban pun khot ya ki kendong ken shrat jong ka snong bat ka ni ka dei ka ba Jylla shisin shisnem kani gede ke snong ke ba buntam ki office sarkar bat mantaka sngi kala don ru ke jingle kemen advance Christmas on the dep ki kam snong uba sanbor shulai uba dei menteri jong sarkar Jylla bat u MLA ke South Shillong constituency rengkat bat ka monitoring and implementation committee of 19 South Shillong constituency nega Nohprah sngi ula sam jingerap naka MLA scheme syaki kenhon niam kristan beper ki badan hapo ka constituency kenang bakindup la ban pentelun ya ki kam ki jam ki baydai bat ka jinglek men Christmas ha ki balang ki jongki hagani ka program lasak hilang daki nongelam jongki kenhon balang kristan beper ki balapan pau ki jing sungu ya uba sanbor uba jiarap na kapor syakapor ya ki kenhon beper bat ya ki pai ba ki basyong basa hapo ka constituency jong u lapan syong shit ya gani ke jing yalang daki nong put sur na cathedral band jong ka cathedral parish lime crash along ka North Liberty Higher Secondary School Jawai kabadai ka way na ki school ki ba lasay bha ya ki khna school ba pass bha ha ki examen ba per man lau snem kalapan ha perdai ki jing rakhe jubilee rupa ha ki shipau tarik Nohprah arhajar arpusan da ka jing yalang ka balengkot rengkat ka jing le kemen ya ka advance Christmas ka hall jong ka school kala dap dagi khna school ki nohikai bat ki nong kersyan ya ka jing dap arpusan snem jong ka school mendang nya pai syakimat Khubor na Kylleng kari menteri rangba do kari Narendra Modi bat katto ganingot ki way pat ki nomikmat jong ka parliament kila aiburam ne ka sngi ya ki bor pahra ki bala syak peniap ha ka jing syak thambor ha ki leno ha ka parliament house nem arhajar iwe
Kajing yakan at haga san hima sima hapdeng ke BJP bat ke Trinamool Congress kala nangjur. Hadien bau Ram Kripal Yadav budai menteri jong ke Bihar badu Dilip Ghosh bolong nongyalam barangba jong ke BJP. Kila kentok ting ya ke menteri rangba jong ke West Bengal ke Mamta Banerjee halor ke jingkren jong ke haga bayadai bat ke jing pentamai ya ke top jong ki nong tap vote haga Jylla. Unang yalam jongka Maharashtra Nav Nirman Sena u Raj Thakari negasni ulapun pau ke jing sungkya halor ke jing kiu kensan ke jing sya rabor ki kena red bat ke jing ja jong ki kena ha ke Jylla Maharashtra ha ka bau ulapun tu yo menteri rangba ke Jylla Davendra Fadnavis banle no mardo ka Central Bureau of Investigation kalapan krep an tokit yaw nong yalam jong ka Tamil Laga Vetri Kazagam VJ ha ka bayadai bat ka jing yayu para brio ha Karur Tamil Nadu kabalat khat jubor ke jing im jong ki sau huingut ki brio kani kala jah ka arpunyo tarik unai wing arajar arpsan ha velu chami puram Karur ha kapor ba kala don ke jingyalap election da VJ bolong uklor ak flame ba paunam bat ubala kala long menta u rio sign Pyrthei kaying bisyar jong ka CBI ha Ahmedabad kala rai penrem ye ki saungut ki brio da ka ba set patok laisnem ganti rengkat bat ka kuna ka bakot sanpo hajar tengka marway ha ka mokoduma top jong ka Bank of Baroda ong ka kerwa Khubor ka Uttar Pradesh Bharatiya Janata Party kala thmu ban pun kutno e jing penya ya ka election jong ka seng ha gane ka tayo namar ba ya ka kerteng nagawanta ka kam president hapo ka Jylla ka bu sngi ban penlong ne ka sngi bat ya ka result on sapen bena lashai ka sngi play mentang ni khmi ya ki mat Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei u Shehbaz Sharif badai menteri rangba do jong ka Pakistan ulasha kan tho tenge ha ka sing tho ding hadin bo la rung jubor hapo ka kamera katba dang yat ka jingyalang hapdang president jong ka Russia bat u president ka Turki u Vladimir Putin bat u Recep Tayyip Erdogan ha Ashgabat hanong ba jong ka Turkmenistan Arpotuli ki Jylla jong ka United States kila mudui da ka mokoduma bantenju ya ka rai jong sorkaru Donald Trump kabala rai bandan kuna shilak US dollar halor ka jing ujor ya ki visa H1B batmai da bakan tho bakani ka policy ka long ka babian bat ka babu jing ma ya ki jing shakri pai ba u President jong ka US u Donald Trump nin gasni ulapin i ka jing seriem ka basyai ba halor ka jing job ha ka Cold War bat ya ka jing ya kan ar ha ka Pyrthei bamanta haba ainuksa ya ka jing ya kan ar ha pedang ka Russia bat ka Ukraine ka badang yai piteng hadum kumba prangut kiriu pai ba baloch kila syak penjak klep hak sipai Pakistan ha Kylleng ka Balochistan la ong ka seng ka patre na ka benta ka hok long brio man brio ne ka sngi kani kala ja ha ka jingkhnra jong sipai ka Pakistan ha Khusdar district ha ka Shipho Tarik Nohprah Arhajar Arpusan ka Pakistan kala thmu ban pha da ki le no Lashkar e Taiba sha Afghanistan ban yakun persya ya ki Taliban namar ba ki sipai kidang yai peteng ban yakun persya ya ki le no ka Tarik e Taliban bat ya ki le no ka Balochistan Nationalist Army hapdeng jingkiu jong ki kam thambor ki nong tho Khubor hagari Bangladesh hapo ka sarkar sipor balayalam da Muhammad Yunus wei nong tho Khubor ula sya thambor kat bau dang lumya ka Khubor halor ke jing syasiat u Sharif Osman bin Hadi u nong aiktin jong ka rensan jong ki nong yaki persya ka inkilab mansha ki head officer jong ka tanat ka kot ka kia hari Spain kila bu jing tho e ka jingja ka banengkong e jong ka jing sapriang ka jing pang mpox shabar ka doba Afrika ka jingpang mpox kadai ka jingpang ba yabet na ki khnyang jingpang ka basaphriang lengba ka jingi song lang marjan ka ba pnyo pang kheshet ka ba pen kthai ya ki sieng bat ka jingdai jong ka sni do kito gilong kimat